Khublei ki paralok ki ieid kejong. Ladangi pai haga GM jongi ka Bamon lagasngi. Habangi pli ki kot khubor. Lani ladangi scroll lynba ki phone jongi. Lani niyo ki stories ka baki beru ki post. Kala nang penkelumar ki jimut ki jim berkat jongi. Niyo hagin ki ski hagin ki juk ka bang imenta ka jing penya breu ki jingjia ki baharukam ki ba penken ditisha ya ke jimut ki berkat jongi ka jing sha le bin jing sha thambor ki kinthai ki khang ka jing kerni ha ke jing di ki ba bonjaj udrox ukenja bagi khana ki ba pen sngosi ya ke jing sha thambor ha ke ying kesem pat ni sngo bawat hapo jong ki imlang sahlang jong ro ha ke ni ri ka ba internet ka jonga ka jong phi ka ri jong uhine trap ka long ka ri ka ba rap ka jing klumar pat ka jing paj ka jing pra haman lagi benta ha ka jing jing man lagas but kini ki jingjia ki penbor ni ban keli ya ka wei ka jing keli balei kenya kani ka jia balei kini ngis ngau kumba kata ka jing than jong kata ka ri jong leni kata ka ei ka ba than ya ka ri jing la shronyo kendin benar ngi ong la lako hatu ngelajat lenti but ka jing keli ka ba kali ka ba ngi barong keli kalong Kaei ka ba nga de banle lani Kaei ka ba ngi de banle nga marwe shimet Kaei ka ba nga la banle dena ta nga khot ipi topik ya kan video jangan nado bastang hado banukut tang shipor namar om tang ba ngin ya keren phang jong ta ka jinge ngin ya keren ro ya ta ki dau tenrai jong kini ke jing sniew bat kham tam ngin ya keren ya kita ke lat ke lenti ngin wat ya kata kalat lenti om na ka sorkar lani om na kitnap polis Henry na rampai na ke ying kasem kujongi tungin stang ka benta ka banangkong nga ay kerteng ka haktim pareng the reason people blame ka eken ka daw ka bapenlong ya kan ka ri jongi ya kan ka jug ka jongi ka bakan jot haduh katne menta habang ikren phang jong ta ka jingkiu jongi kini ki kam sniew ki kam runar hapo jong ki imlang salang ki jingsuba ki bangidon ki kita ka daw ka bangi juas ngauman laki por don ki ba ong ba ka daw tenrai jong kene ke jing sniew ka de ka pisa ka jing leni ka jing duna haga kam ka jam ka jing bom yo bom kot ka long shisha ka jing yele ban pendap ban pembiang ya ka jing kasep ka jing du jing kermen ka bawan na kata ka jing bom don kam don jam kalak ban penbor ya ubru ubah ban jit ya kata ka ganti ka babakla leni ya kita ki steps ki babakla hawa ki beru ki snow ba kim don jing kermen shu kilawan pai sha ki kam sniew but hot kata ka dei ka daw ka banako don ro ki ba ong ba ka daw kan raj tenrai jong gini ki jing sniew kadli kadai ka jing kerni ki ba bonjai ki drox ki kenja ki longkum kita ki bi ki ba rung hapo jong ki imlang salang jongi ki ba la bamdo ya kata ka jing im marwe shimet ya ka jing im jong ka yeng kasan bat ya ka imlang salang jongi parok nangta ka jing bombyang kata ka rokom sanshar ka jing bishar ka jing penslam than kata ka jing bishar ka ai jing shlur ya kita kinong le bor ka pen shlur ya kini ki jing le thambor ya kini ki kam sniew bat ki penjot ya ka long jing long sem nado shapo shabar kane kade ki jing ek bakrao bat kade ka dak jong kata ka jing pang ka bak hamjel ta kini ki jing ta jong ini ke social media bat kade ki internet ki khon ki jong ki shakta hagini ki baru kala bande ki yoi than ya kini ki violence kita ki jingya shock ki jingya khun hapo jong ka phone hapo jong kini ki internet ki jing kwaspa ki imlang salang bonusen ka pun kuburom lani ka pundon burom ya kita ki babakla ki anu jor ya kata ka gm bashisha bat ya kita ka gm thok ka ba ki yoi hapo jong ki social media ka ba ya lam sha ka jing khuslai ka jing sngosi bat ka jing do no ya kata ka jing long bat hoj ngim la roban len ka jing lot jong ki ki kanun lani ka jing bishar ka sugithan haduh kata a snail walk yo kam sniew ki jeta ki spatli hak yusngi kat pa ka jing bishar
kajatang arteli lene kewe ha kashitayo om tang ha kisngiro lada ka bainong jong kata ka jingle sniew kalong sukitan ikumba ka penslur ya kita ki khur samlabat kinshim ya kita ka lenti ke babakla hapo jong ke ying kesem hapo jong ke imlang salang kini barok kilong ki bashisha kide ki daw ki bakrao ki ba penlong ya kata ka jing kelumar ka bang yoi kilong kum kita kitnat jong uding ubalaput but uwei pa uwei utnat usei yakiso kibaput Henry kimdei kitenrai pan ko chisaya udeng ni haban ti hamjeliu ni haban ai icebo ya ka khandau khnang ba kita kan rung hapo kita kit hit leni kitelong na kita ki ek baro kita ki na ka telong na kata ke ek ke baro gini ki ek kimi gade ke hit nang ta ka daw ka baar ka jimbakla hakor kompenhe pensan gi khonji kata kalong ka daw ka baar bat ka bakongsan ka tenrai ka bakongsan jong ge jinge hapo jong ki imlang salang jongi kalong kata ka jingtlot korkom sanshar jong kilong kimilong pa ha gi juk ka bang imenta ka bak hambnya ka jingjun thut ha ka jinglong kimilong pa ni yo sngewbha ya ni ha gi sngi ka bang imenta ba ki kimi ki pa lene ki barang ba ki keno ya ki knarit kiong kan ge juk ka bang imenta ngilong kumne ha ki por ngilong kumte kilong kumto henre ha gi juk ka bang imenta kilong kumne hato fiti Balei nama ki kimi jongi ha ki tu ki por ki ba manshwa kilong ki ba start om kum ha gi sngi ki mi ki pa jongi ki mani ngilong ki babi perkhat bhai kan ka long ying long sem ka de ka school ka banangkong jong ka jing mi jongi but ki kimi ki pa ki long ki nong hikai ka banangkong jong ka jing im ki jongi but ki ba de ki ba kong santa de hayeng ba ukhna unang nangkong phang jong ka jing ieid ka jing burom ka jing penbej ka jing sngurit but ka jing long janai de hangta la seng ya ki jing long ki jongi Henry ka ek ba jia hakini ka long jing long sem hakini ka juk ka bangi imenta ka banangkong bat ka bakong san ka long ka jing bom don ka jongi ngam ong hang ni shephang jong ka jing jingai na gi khun haki ek ba ka jamet na kren hang ni shephang jong ka jing bom don leni ka jing snow ka emotional upset ni kimi ki pangi don haying Henry ngi jingai na gi khun kimi ki pa ki snow khusla haduh kata haki kam ki jam ki jongi ki bon kam hakaban kamaya ki spa ting lara ki don haying ki shu scroll haka phone ki baro jisni haduh ba ki don haka juk yeng ba ki khun Henry kim don si batki ukhna habu usngau ba ula syakan tai unsa wat ya kata jing dengan nasyabar nasyakibat bat bonsin ki shem ya kata haka jaka ka babakala nang ta ka baar kadon kata jing skau thu bakla habdang ka jing penbet bat ka jing penchitom bon ki kimi ki pa kimle ki alat ki khonju ki bakin he bakin san ki aimon ki aili ki khonju ki klempot lene don pat ki ba te palat ki khonju ki da ka ba penchitom benyi ki khonju ki bat da ka ba bitar ki khonju ki kane ka jing penbet than lene ka jing penrekhing than ka ba shisha kam de ka jing penbet ka ba shisha kam de ka jing sho kam de ka jing penchitom lene ka jing khyum ka de phang ka jinghikai ka de phang ka jing pen kedau ka jing yalam lenti haba khana umyo ya kata ka jinghikai ka ba i napi ki he da ka jing skau thu bakla ka jing bitar than ba ka jing bomdon ya kata ka lenti ka directionless uni uju ukhna uba skau thu bakla hadin baula samla ula rung bat kita ki kun hun runar nagamta ban sngau shngai tem harangi ongum ni a sense of belonging uni uju ukhna uba pitar ukalalong ukhna ubalasan bat enda ulasan pimla shuban te lakam ya ke jing sngau ju bat upai chiki jingle donbor chiki kamsnyu yo bonjai uni uju ukhna ubam don kata kalenti directionless ukalalong ubru ubawat lat ban pet syake jingdi ke bapunjaj ke drugs kilongjing kalong kanorim jongi imlang salang jongi
Bat mynta kane kanong rim habarok kaway kajat penru jungi kalapa kalapra. Ngi penhe ngi pensan ngi khol jungi kane ke juk kabang imenta daki jingbam ngi besalut iki. Daki sabti bar kita ke jingdon kam juki ngi pembiang lut. Henry ki khon kim scout ho. Ki kwa ya kating yelam nanti. Ki terang ya kata ke jingidei. Bat pi kado ki kwa ya ke jingit. Lada kim yo ya ke jingit na pi. Kim sasakama. Ngan ongi pi ba lada ki long ying long sem jungi ki long ki bas kem. Ke imlang sahlang jungi ro ka long ka bas kem. Henry ke ikabajia lada ki long ying long sem jungi ki pach. Ke imlang sahlang jungi ro ka pra lengkot lekai. Mentah tungin poi siya ka benta ka balai. Kilat kelenti kumno ngin teipat. Kein ka solution. Daka ba kali kum ta kalong pas susupade. Henry kalong ka ka ba krau bah ban lepat. Kalong ka ba kam krau. But kata kalong ka bangidan kam ban teipat ya kalong ying long samjung. Ngidan kam ban long ki long kemi long ka ba tip. Ki ba start bat ki ba thamu. Pitip hagi ni ka sngi. Kam long shu tang ban syukran. Leni ban shu hala. Henry ngidei ban terei tang ban penwandur ya ke jinglong jongki khonj ya ke jinglong jongki bat ya ke bor jing sngo jongki kumta Kaei ka bangin dei ban le ka banan konga ki ong present over presence ngidi ban jit ya ka ta ka jingdon rangkat bat ki ban ya ka ba ai sngewbha ki ka por jong phi ka dei ka jing ai ka ba kortam ka ba phila ban ai ki khonj jong phi ishwa ya ka phon shipor haba phitan haying Shong bat ki yat kai keli ya ki phang ka sngi jagi kumno ki long bat haba phi keli snap ya ki jing jubab ka jagi ukhana haba usngewbha phi snap yu phi kein koru haying asem bat or unom sha punshoy ha ki jing punshoy jong nak perthai chabar he will not seek the validation elsewhere nangta ka benta ka bar a discipline with a dignity ngide ban nang ban discipline ya ki khon jangi da ka jing buram ki bu ya ki put ki ba shai but ki bas kham kane ka ba phide ban le but kane ka ba phim de ban le Henry le ya kata da ka jing ieid but ka jing buram ka ba ki khon ji ki kali balei bata ya ki ya kata ka daw balei ka badan halandet jong kata ka kondon ka ba hibo ka thong kam long ban control le ki khon ji phi Henry ban hikai ki kumno ban control lani ban sanshar yelade yelade kabalai model the character we want to see ni day ban pen i yaki yak ta jinglong ka bangi kwa ban yo i hagi khonj ni kim jule yak ta ka ka bangi ong ki bakin ne lani yak ta ka ka bangi keren Henry ki le yak ta ka ka baki yo i hato phi kwa ki khonj phi bakin long ki bahok le yak hok hato phi kwa yak yeng ji yak khonj phi bakin long ki wadan buram pen i yak jing buram yak lok jong phi yo lok jong phi yak rangba jong phi lani yaki phi long kanuksa ka ba im jong khonj phi you are the live examples of your children ki khonj ni ki long ka dur the image lani yak ta ka mirror ka ba pau shi ka jing ka yet khimi habang yeng ha jangka kadur kami kadur kadur ka mi hang tu ka de ka jing ka jongi om ka jong kiwei pat habang stang ban le kum ne habang stang ban heal ya ka yeng ka sam ne ban pha ya ka yeng ka sam jang ni stang ban heal lani ban pha pat ya ka imlang sana ka jingkala ka ba ni kwa ban yo i hasurok ni deishwa ban stang ya ka na ka me bam jangi ki sedang nak jingkren ka bangi kren pagi khonji ka sedang nangi ka sedang nak jingkren ka bangi kren bagi khonji ka sedang nanga napi ki perlopi jenga mentangin la poi syak benta ka haduh jong ka jingkren jonga hakani ka sngi hoi natip ba kini ki baro ki ba ngalakren kila bonthan nak mta jumpi ba penshim kamta me ba pin pendon kami ka haga jinjupi karukom hikai ki khon kalong ka kam ka ba kong santam haga perthai bat kalong ka kam ka ba eba bat omdan uweru nangi ubalayo ya kata ka kot jinghikai kumno ban le leni ya kata ka jinghikai ka balong practical
kane ke jinghikai yagi khon kamde ka teori kade ke praktikal fila an perkhat ngakwa kein ban le ngakwa kein ban bha ban hikai yagi khon jing hindre ngakwa kein ban hikai fila an perkhat ngakwa ban le ngakwa ban hikai ngakwa ban sngewbha yagi khon jing hindre ngam tip pat kumno ban le bat lada fi perkhat jin lada don kum kata ka jing tho lani kum kata ka jinghikai kaban pensuk iyangi bangin hikai khon jing kalong ka basuk shisha bat ngani tho ipi de na kata daw ngan don hangi kane ke jinghikai junga ka de ka ayu bat ka balei henry lada pi la kloi na ka benta kata ka kumno tinga kwa man khot sngewbha ye pi dalade ban ye don benta bat nga bat kata ka jing ialang ni ka workshop juga taka live session juga hapo jong ka zoom meeting hakaba ngin kran kham jilu phang jong ni benta hapo jong ni ka workshop ngin kran kham jilu ya ni benta ngin ya kran ya kita kilat kilemti ya kita ki buj kumno bangin le balong shisha kumno bangin penhe pensan ni khojing bakin long ki bas camp bakin long kita ki bruk badan buram ki ba koi ba khia hakata ka jing sngau jong ki hak perthai kepada daga jing bat ki jing jenjar ngin sa pen EP ki katto katne ki jing kendo ki ba trekam sha ki live example kumno ngi de belle ber kham ta me ban bu ye ta ki put klemda le ye ki drama ha ye ngasam klemda ken he than ki khonji kumno bangin te ya kata ka jingla man sha ba kata ka jing sngau ka ba shisha jugi khonji hagen hapo jongani ka workshop ngin sa kan kham jelu ya kani kata ngin ye kita ki practical ka ba ngila banle kirokom ki ba shisha kumno bangin pensan ki khon jingi bakin long ki ba shlur kin long ki ba dan buram bat kin long ki bru ki ba dan ni kata jing snow hakani ka perthei ki ba da ka jing bat ka jing jinjar in kan roj phang jong kita ki teknik ki ba long shisha kumno bangin bu ya kita ki pot bat ki ba trekam klem ka jing yamai lani ka drama bar kumno ngin te ya ka jing em jong lada pp day ki long mi long pa ki ba kwa ban pram bhai ki khon japi lada fi day ki me eat lani ki pa eat ki ba khuslai phang ka lawe jong ki khon ki siu jong pi lada fi day ki khon samla ki ba plan na ka benta ban long ki long mi long pa lani fi don ni ya ka plan kane ka de ka workshop na ka japi kane ka de ka jinghikai na ka japi pan kelinga balei ngam ai hapo jong YouTube balei hapo jong ka zoom ka daw na mar kalong ba hapo jong di YouTube ngan shu shong nang ne ngan kran nang ne shumarwe marwe maphipat pinchusnga pimla ban le AFM Henry kalong kum kata ka one way communication Henry hapo jong ka zoom meeting par kalong two way ngaro ngan yo iya piro yo iya nga ngaro ngan kran piro yo iya kata kalat ban kran ban nga ban keli jingkli bat ro ban ya connect bat ki pat ki parents dan ki long pinong pa nama rengkat ngin stang ya kan jingat enti jengi kalong kum kata ka seng ka bangin te ka seng jong ki long pinong pa ki bakwa bante ya ka long yin long sem jengi ki bakwa ban pempha ya ka imlang salang jengi kumne ngin sei ya kata ka lawe ka babaha na ka banta jengi ko jengi namar ka lawe jong ka imlang salang jengi ka shong ha ka ti jengpi saklik ya ka link ka batan hapo ka description jong gani video dan ni ha ko comments ka banang kong jong gani video saklik bat register na ka banta jong gani ka session namar ka ni ka session ka de limited kam de unlimited ka de tang na ka banta ki jong ki kat to ka ne ka long free kum tang a khot skom hai pi wana miss ya ka ne ka lat wana miss ya ka ne ka opportunity stang menta na ying jong pi Khublei shibon ya ka por jumpi bapi sngap bat bapi pet ya kan jinghikai janga anu bastang haduh kan ka himat kan mau ya kan ba ka lawe jang khon jumpi ka shong ha ki ti jumpi tongin pensan penbha ya ki khon jang bat na kermen mangi kendo hapo jong kan ka workshop ngin sa kendo pi na kermen ngin sa kendo hapo jong kan ka workshop